Sa kaway nga kan mau haga pohor ki para bangit ki bain ki bangadang puli hang ti hapo puni hagi snem ki balalit no ka bangadang puli ya ka bidi hagi snem ki balalen nga kan mau kadai ka way ka pepar ka bangadai banle bagada galong kumno ban wanra ban penyoi lani ban wanra ya ka kelas ka bayadai ban ka jing money blade jong ki way pat kinyam kanyam Hindu kadai ka way ka bangayo ya kata ka assignment ngalay lang badway parlok o badai utraishnong nagadaga jaka o badai ru utrayeng namar kinong kidukot hagadaga yeng ke jong u ke balakala kristan daga jingbit ngelapan ya kadai brio lani ka bahayeng ki jongka o balong kan na ke jong u ya kaban ring video badia ga bangin pendi kumno bakini kim mani belai man lang ka step sau shiteng ila yakhi habangi pej bat utau parlok katakan nana ka jongu ka jule ya ka puja man ka step sau shiteng bat habanga pej nga observe ngimla ban yalam namar kamdei ka kamram jongi lani kamdei ka assignment ya ka bangin yalam kadai tang ban shu observe lani ban pej mi kumno kim mani belai bat ya ka way pat ka kam nge saya selok hadien ken balong ki para bat ki henman balai banga kwa ban ya tu kalong man lang ka step ngisa shiteng man la ka step la ong ka ki ka krum ka panitanat yala di ka kre ka krum yala di ka pong ki jan ke baitanat ka deng ki kadu ba clear ba ka ni ki ti ba ka jan ka stang ya ka jingle nyam ka jongka kat bagadang duai la ong yo i ya ka video ba ka sanga yala di ba ka ti ki kadu ki dong ya ka ni ka ti kini ki badon ha ka ni ka clear ka jing deng ki dong ba ka snam kami ngam sngo thu ka le ayo namar ka ni ka tien marathi ngala biang shega college ba nga ong kan yo tau parlong sngo Hasik penkala syaka kentin pareng kabangala ban snow tu lani ban ya keren bat mi badai hangta kabaga doknot janga kapan habang ayo snow yiki kentin ki bakan ni ka briu ka tuai kongko blai jonga sakat nuti men snap jari nga meui ngala pen mong ki ki jati mem hunsi balai nga jenjar kan ni balai keng mem jubab nga usadu sandar sing wong haga kutlat ka bompat ngej belai wong lada danu belai yo bayam pen pausi ngadot kamti yo tau belai mangabat mapi ki kristan hangunong rai shamen sim haga lai spa sawar don belai hapo dengki belai bakumu belai jongi ubas ngau bang ban map bos ngau berai ya kayam ke jonga pipuli kitab Exodus kala nang balai dekat kabanyau Moses wan ngalayos ngau ya kayam jugi kon jonga akhot yame lek pelan no se yagi kon jonga idan ti yu blay yu baem kanu sien piladem ko sil bandwai kanu sien piladem kanu kenta pila pelot agak jat jogutrai pangi ong yela dia bangi ki kristan tang nuken nginom sya job ko ki parah bat kin ben ngaken mau habda ko por khat khandai snem ben shua kabatang syutihet ka jing seng patiet ka baje ka bar ka donot kala kendeng pangadi ban kiu shida yen ka jauh trai handai menta pat shanukan ka ja pidang bang man duai ki yen ki sem jongi kumno ngitip ya kata ka kentor pot jong kata ka isu bordar ka bami hagini kisngi usai tahan ru uya leh te ban kentor bot ya pi pilasi ya kan nong rem ban ong dai tang hadu hang ni mela ban yang na bar ngilong ke jeng utrai pila yang ban duai kum ta para bangai ki bai hanya kat kum ke jeng tip jong kata ka daily infographic ka statistik ka bapen mi da ka World Bank hagani ke snam hadin ke covid ki ong baki briu ki imslam palan nyopo arsnam shiteng Shwa ka arajar arpuway, arajar arpo kat kendai, ka jengim jeng kibriu ka deh nyopon rio. Henry kani kalanang hiar, kani ka daily infographic kong. Ladanga nga im kumu pastor nga im nyopo arsnem, mga klat no agasnem nyopo lai. Siya nga pelot iya katu ka nyopo arsnem ngale ayu. Bagi ong iya kani ba tangha kabatya, ngi pelot arpo sansnem. Arpo sansnem ngi pelot tangha kabangitya men mien, shipo kado san baje. Ngilay tray kumbashi post nem shiteng ngi pelot ya kapor hakaba ngi bam ya kijing bam ki jongi sans nem ai bat ka bakam pela kalong haka social media ka TV bat ki ai ladangi im nyo po ars nem ka jing pelot jugi kun kalong shi post nem jong ka jing im kalalit no tang bagi lekai mobile bat ngi pe TV bat kum ta ter ka jing kali kalong kain ka bangakwa ban yetu u jakom u balong u para jong u jisu ule ya kawai bakaktiin ka jong oblay kaya tu yengi kaong bau niu jangkom kat ar genta ha ka shisngi udam hagi kosil bandwai
Bad ya kani ka mat sola ke jong u, kani ka khosiu ke jong u. Tang namar baula dem palat katar kenta shismi. Kani ka sni do kalalong, kum ka sni do masi, lani ka sni do jong ka ut. Kanu kenta ngila dem khosiu. Mentali kami katu ke jing duai bam, kabaki ong o kabrib palap bakabrib ladap amen. Baga ong dagatin pareng, Jisu penkentang jing bam, amen. Aingu rungim aingu syo, ngam tip balai, bangi lekai, badu belai.